Dia kejing kai ke bangawan rasha pi hak dia kesi ke keteng ngalapo. Kejing kan mau bas ngausi. Amen. Ngap ha kan long jing kai kejing yang nanti kejong pi. Kini ki Kristan ki badang sulong Kristan. Lani don hi ki badang Kristan aslam ruhan rai kampat don te kata kejing ketak ka bakin jablai. Te kamut kajing long Kristan kejong ki ka sulong kumto sulet jia seng suwan jia seng. Supuli Bible sulehi kita kumka rutin deh namar bala long Kristan handre kini pat kiba ladon ya kata kajing penkendo kata kajing ketak bakin jablay habaki wan kumne syaka Bible study habaki yo kono kajing kai kepada long kemai deh kabaki pat jutip pat ki kenma bet tek ki pat bet kak ni kata bat kalong pat kajing kerku kabakau ha kajing ya inti kejauki keman laga siaman Makin yok kanya kajing jok nak kau ikapor, siapa kau ikapor. Ti, orang kumdo kajing kan mau bas ngosi. Ti nyepet bentang Genesis kalau nong kabah Southway terdekat kabah kendai. Ayu kabah Bible kong. Anda kumta utau nong. Anda kumta utau orang ba. Kinong rakuri. Ula keren hau paro. Ula uda mentah sisang akan mau ialah kajing le duna, amen. Niu nong rakuri jong usim paro, ula akan mau ngausi ya kata kajing le duna kajong u. Arab hikwa bahawan tip cepang kadi ke bentang. Lara pide ki bom pat jupudi bahai kajing kajong uble pindah pudi. Nak kitab Genesis pindah pintu ter ya ka story jong Joseph, amen. Dahang ni yu ba uni unong rakuri jong usim haba ula poi haba ka bendi haba ula ya shen yo Joseph ban haba Joseph ula matai ka jing pos niu ka ba kila ya pos niu. Bat ni yu ba kala long shisha kumta ba Joseph ru ula ong kuno Joseph ru ula ong ya uni anda kala jate ka ba bahaya me Sakan mau ya nga. Tihin rey. Uni uklam kan mau. Ukan mau onda ladap arsnem. Bakataru ukan mau. Day hakapor ba. Las ngodan kam ya u. Amen. Hoon umdan kam na kabentaya ladi. Hanrey kajing dan kam kadai na kabenta usir na marba omdan menu-menu balaban batay ya kajing pausniyo kajang u. Tihin rey lada yakrani kajing sisya. Lada aku mengamut tangan dia kepriu-priu spabha. Lada ngatan kam ya keno kebentangam yo ya kata. Balada aku mapi pintip tepanan mano. Bala matai kata lada piwan pa khmat janga piwan ra ka khupor ha. Pis ngau dan hi amitai men sim ngau he kendian. Ngau kemen bayo ngara ka khupor ka babaha. Te hang ning mis ngau tho kadi ga jingkan mau was ngau si jong uni nong ra khuri. Kadai bet onda ngau don kamai Snow yo nong amen. Tika ni kajing kan mau bas snow si kalong kabathala. Nabatan pun bahagi brio hakari ke portai. Kiadan jat ki brio kidan ki brio ki bahaba ki brio ki lele bah. Ki kloy bahaban snow ngo bat kita snow ngo hiru amen. Kidan pat ki jat brio ki balana pile bahasa katno ru kim jus ngo amen. Bat kidan pat ki jat brio ki ba Ki kemau, ki ngausi, tang ha tu kapor hi ba kilas ngodan kampiang. Ki pun ha ki brio. Ki la pa bale ki la penle, la long kata kam ki la klan no. Dah la jenjar piang, wan piang. Ngausi te tambah kata jing ngausi. Kalau kabom internet namar bale, namar kemau betang ha kapor badan kam. Amen. Tuat ayengi bagin long kita ki jat brio ki ba ngin kin mau ya no tang ha kapor bangi don kam lani ngin pen i ki mat snow si ki jongi tang ha kapor ka bangi don kam amen namar ni i uni brio hado andala dap absnem taru kan mau balai namar ba kakam kadawa yu Joseph onyon patai ya kan dijing kos ni amen tewan ai ken yang ngaba di pi bangi long kum ta han re ha ki paro ngin long ki bas ngau khnang ba balai Bangin nom dan kaman ngau si nakam da jongno ha kanu ka por men deni pet menta sam kala nong ka basan kan khot ka balai sam le
le nong besan dekat balai. Kajian ke jong blay ke ong kuno atrai men step. Men yos ngau ye kajian jonga. Men step ngan penbet yala kajing duai hame bat ngan ap kmi. Hot haga kajian Bible men step ya ka janmit. Wei bala janmit kala dei ka men step. Amen. Ten reng ya kren bet ya ka ba ya dei mga bat mapi. Kong kuno kajian ke jong blay ke ong atrai men step men yos ngau ya kajian jonga men step ngan penbet yala kajing duai hame bat ngan ap kmi. Ngay thôi phi cái này đây là các bạn trông nga và trông phi cái này Kristan cái bà shisha cái bà nhìn qua sure bà nhìn bên ngô xịt yêu play amen các bạn nhìn là qua bên tăng bên lệ ya các bạn cái trông play hắn đây bốn xin mình ski pa rồi ski ni snow cũng bà nhìn klem lệ pop eight ru em phi là chúng ta nem muốn ta ski cái bà nát đôi mình step hạt đôi mình phi snow bà phi klem lệ pop eight ru em but on na pila kia ashe ke jing kia pila kia ashe jing kia rupem she bap tip ba pila le pop 8 ru hanrei hakapor pajer men step piju yu I pat hagi jing po asnio amen piyu I hagi jing po asnio bo bleng kon pau ki like ki let ki jopi ting ting piyu I bala jobo ka jat ka to ka de ai ka de ba pila ya ba kla ai ra ai ting ting po asnio bam kwai ba bam do asnia pi phong jan ba yong Kabat kum kita deh bebe pila le kuno kapop. Dengan ongi pi ba botsin kajuja kini ki a ha kajingim kajonga. Bah ba paro si singa ngo ba khlem le ka ke ba bakla. Tin rei. Kum mesta padang sta phajer utra la pen pau. Bat undang ala kendet na po batia. Ngashe le kum no. Ngashe ba ya la de ha ke ngaduna ha ke bakla. Habang akan kemau mengalih pop 8 ru Saya rekat bangadang pusan beli ru pen pau pada anda pen pau ngalih kumno ngapen bet ken ya ka jing ke jong naman tikadan kan ya nga ba dia pi ba haba pi yo I la ki jong ki pop pen bet yo kumtu la pim yo I ru kapon haba beli pen pau pen bet tikadan I pi kini ki priu ki ba si sayo beli ha ka jing long priu ni bakla ha ka jing bom tip ni pen bet no Henry don pat ki priu ki ba shu bakla si bakla pan bakla si bakla pan ma si pan ma patongan ong ni pi kam dei shu ka jing bakla ka to ka dei jing thor ya la ka jong ka jing em amen te ka jing em ka jong ni kam dei bangin long thor la pin lap i ki priu pa ki pan ma si pan ma le si le pan ma si pan ma le si le patu dei ba kim shim khyai ka jing em ka jong ki ba ka jing em ka jong ki ka long ka ba kordor ha ma jong ble amen nama kata tong in long ki Kristan ki ba kumno ki Kristan ki ba ngin nam em thormor ha ka ne ka perthai nang bangin yo hi ka bai nong ka ba ha amen nani pai kan taning kong koren khatsan khandai Namar ngalong ubaretam Naki apostol ubang ngamlong ubade ben khot ye ngau apostol namar ngala be ben ya kabalang ulay ni han ni ba ka jik mau bas ngosi jong u pol us ngosi nama balay ba ula penchitam ben ya kabalang bat us ngau repru ya lade upen repru ya lade ba kumanga ubri ubala penchitam ben ya kabalang ngam dei hak ban khot yang amdan hak te ngam long ba dei hak Baking kot apostol ina. Hangai ni I ba pol apostol usnosi. Harai kan mau bahai ni kawai. Bon bahan apa yang jungi ni ha hang ni bat ni feel hang ni. Second mau ya kan ni barabor. Balada ha ka jing em ka jong pin em. Pilale kado ka pop ka pin snosi yo blay. Manong i pi. She said pi de ban kan mau itu ka pop balay ngale kumto. She said pila ban ong kom yang a ule ujiet hanrai. Pimday ban repeat ya ka jo shi ka jo amen Pimday ban repeat ya ka jo shi ka jo na ban ya thoi bi dan bon ki brio ki ba lada mentan wan pha duai hanga ki ni tho ya ka ta pop ka ba ki la le ki sngo ram ki ong shi ong ha ba la le kunta ki sngo si ya ka jing le ha jing shi sha ki ban kut no hang ta amen hanai ki le pha duai biang sa hai wei pastor hai ta roi le ya tho let pha duai sa hai wei pastor hai ta
taru ngan ong ipi katu kani kapop kan mau ha lada pila le kapop ka ba krau sakat no lada pila penyap breuru lada pila klim pila to lada pila le kan no kapop ka ba krau sakat no kan ong ipi kan mau tang si sin wat chu kan mau bon sin na pi kan mau ne ame katu kan nong klim mu jisu ong ngam penram ya pa amen tela da uta upadai hok yangi namar na do kasni ka ba thau yang nga ba dia pi na do kasni ka ba thau na do si ma pinga na do kasni ka ba ni la kla ka ba mot la thiet yangi da dor ba kasnam jong jisu amen te ha ba la thiet yangi da dor ba kasnam jisu ka mot ngim dan hok chu ya la de yangi la dan hok do blai amen ngim long tra chu ya la de te ka ba ngi penrem si penrem ya la de ngi pen bitari o blai amen namar lada uta ubala thiet ingi da dor ba kasnam penrem yangi dan hok ayu bangin penrem ya la de te kam ju longkin da phetle je tho she tho e ki bri wi pop ki jong phi namar ya ka ba uble ula pendam ya ka ba uble ulama uble kemau shu te lada uble kemau shu balai phi pat phi ai beteng man pen kemau te ki pop da phi ai beteng ban kemau ki pop ki jong phi ngan ong phi ka pop ka jong phi annom pendam da lele ru em ka jingin jong phi kan long ka ba jenjar namar balai namar ba su ka pop ka yai dat ye phi man la ka si ka sngo si but way na ki so jo men sim la ong ba kadai ga jinkmen amen uso jo men sim dai ga jinkmen te la na piken ma shi kan ma ka pen sngo si te ban sngo si ka long ka pop te ga jing sngo si ka ba kum ka ne ka long ka ba ublei sngo tan ba ka ba pen bitar ru yo blei na mar ka ta way ba phila le pop phila pan ma klet no ta da ki bri ki pen kan ma ru phi ong ki te ki bri ba tang usoi tan o ba le klau yang ba la tep amen long ku ukso ya ka jabo ka bala tepru kidang let krat kidang let klaw amen te la ki don ki pen kan ma ki pop ki jong pi sa ong yi kita ong de tang usoi tan bagi khon jong usoi tan ki angle jong usoi tan ki ba klaw biang ya ka pop ublei jong yi si sin ulama ki weiru kim dan hak ban pen kan ma ka pop ka jong pi ban ma pi hiru kim dan hak na marba ngim long trashu ya la di amen kini kiri ke pop apa sniu har rek ikan mau ke pop sisien pila kan mau sisien pila penrem labiang amen teni pensi shu manta martos kalau nong ke khat sau kan khat ke bah nyu ku ar utau siar ula rio arwat teo petra sulah kan mau yang ketaga kecien ke bau jisu ula ong hau menshua baun rio usiar asin melen yang ngamai sin haba ula pusan ru yang kata ula lenyar amen tehang ni yugi bau petras udon ya kani ke jings ngosi ke ba shisha amen kum ya kani ke jings ngosi ke bau blade usyam snobha ni ihang ni bau petras ula lenyo jisu bat haba kalau urang sisa kata haba ulo pusan ulah lenyar ulah tang bangi i hadin kani uklem bersemusi show yo bleman hadin kani ngiyo i ba upetras hadin kani ngiyo i ba ule kumno ngiyo i ba ulah penskam sisa i kiti banget bat kantam ulah yalap bat shiki jintel ru amen te uble ukwa ya kani jings ngosi ka ba shisha ka ba habang ile kanu ke pop ni skausi ba habang ni skausi ni ble sho te ke jo amen oble ukwa ai kani ke jat jing skausi hare don bon ba ngala yo i mestep kila skausi ya kata pop ka ba ki kila le hare ka sni tampat sep kila le biang ke jo amen kata ka jing skausi kani ke jing skausi ka bom don nong rem ha ai ru em ba oble jus ngau hai kita ki briu ki balong kum ta men step kila ular bakin em ka chim ka kan snom hai ble men step kila yan kila snow si bet tang shi phang la long biang kum ju to wat ai nga ba ye phi ba yin long ki de ki kristan ki ba men step phi kran da kun wei da mi pat phi sakran pat da kun wei re ka ei ka ba ni don kam ban le ba ha ba ni snow si ya ka pop pa jong ni to ngin kya no snan ba ni nom le snan chui ya ka ka ju ko ma ni yo i ya ka nuksa jong petros haba ula lenyar ula snow si ba ula kelah ba muat shisha man
But ula long ru na kata ba usno si. Ada let nang ni ula yen kum uwe usyakri ujong try man. Uba ulang shisha ubala kurku. Tani pen ar koren nyaw shipau. Ayu ka Bible ka ang. Namar ka daga jing snow si ba real play. Kapanong ka jing tula ka pamot siya ka jing em. Kabom babesyo. Hanray ka jing snow si ka jong ka pertay. Kalong ka jing ya. Amen? Namar ka jing snow si ba real play. Kapanong ka jing tula ka pamot siya ka jing penem kabom babesyo. Kani ka kran yung nong pop. Ladaw no nong pop. Ubala pun snow si sak yung play. Haba ula snow si ya lagi jong ki pop. But haba ula kelak kapot dak tak jing snow si ka bashisya. Kapenlong kan ka jing im bom jikut amen. Namar kata kadai ban long kumta snow si dak tak jing snow si ka riu play. Tin ka jok play ka ang ba usok men siap budai ka jing kemen. Tehan rei haba ni snow si ka pop ka bagi le ban ginom le syo. Katapat ka jing snow si ba riu play ka bawan ra ka jing penem. Te kabot kata kamlong kababakla kabam babesyo. Te hendrai la ong ba kata ka jing snow si jong ka perthai ka long ka jiyam. Anong yepi ka ega ka jing snow si jong ka perthai. Ka jing snow si jong ka perthai ngan ong yepi kadai ka ba shumat benta dan mano bakran ban yepi. Ito iktin bakran ito kak tabe tok shitak eda no jopi ka penmong kan mas now. Let's say piyo ipak ko asniyo ito ile epik to piket ma bakato ka pendiaw mesin jopi kato kain kade kata ka jing snow si jong ka porthai ka papenlong wat cha ka jing ya pru amen nama bala snow si dan ki bri da ka jing snow si ki kala yo pang how she born ki jing pang manang ipi la da ki snow si nem ki thiek kim ju ya bet chu pitip na mi kata la da pitip phi ben tip menta ka si la da ki snow si pala nem perkat kini kita kijau tu automatik kisah kordat hi. Telah dah sok kordat kita. Kasnam kalau miat bed, habam miat bed kapoi kain kata kalau BP kah BP, boleh? Om deh ba, low BP nama ba pila duna kabam, high BP pila bun kabam. Tentang berurai kau bah andre high BP, boleh? Bom miat bed cuk kita, aman? Boleh bom miat bed cuk nama perkat pelat deh. Itu ilah keren sendiri BP, ngong BP. To puli bhai ka Bible phindan ya kaste ka jong ublai pat wat nam perkhat cho ya kita jing snow si namar dan lagi perkhat ulok ukran gumta pat la snow si dan ki phasino ya la deru tang namar ba la perkhat te ka ta jing snow si ka ba kinja perthai ka ba penlong sha ka jing ya harga jing snow si ka ba ni snow si namar ngi le pop pat ngi nam treshu hi ban le pop tatakan ka bon ra ka jing em kumbangi iyo Petras haba ulak pelak mod ulak pelak shisha amen ublay uyit kumya kata kajat umat kaba mi na do ka donot pat ya kita ki umat kiba mi na do ka donot ublay uplang hagi luas ni ki jang uga berkuno kamu uplang ha ka donot jo ublay amen dan ki priu ki masyuyam badana gitu ki umat kila shuleno namar ba kam don jingmot katu ko umat namar ki umat kiba kumban shuong no ada kaktin hindi yong no magar maj ka asu malay shuyang kai de kabak mi te na do ka donot te hanrai ai ka jing snow si jungi ka de bitang la hi le pop ban ha ni le ru ni nom le show te hanrai la ki brevi kran sniu let no kum to na mala da him clap ka to hi kan pen tron ni ka jing kristan ka jong phila perkhat pala ting puli bai bul ru him la show duai ru him la show hajaga phin raham pipijak pen banaman Then tayong ini pen kot Lukas kan riu arpusaw. Tiyo la porta badula ongkok pa Abraham. Tois na yang ato paru yaw Lazarus. Baunwi ya kakmut. Jenriati jong kuha ko pa unyo pentek yaw tlit jonga. Nabangalak kordet yang hatani katliting. Oh, kadang kat kebar pesan ngapa kelak. Tiu Abraham ulai yatho. Akon to kan mau, ba mame kat ba medang in.
Melayop yang ni ke babha jo me kum juru Lazarus ye ke basniu han rementa hang ni ya ula penken ya me te la pen kordet I ke jing pen mau ke basngau si kadai ke bau Abraham upen ken mau ya uni urius pa shapang jo no shapang jo u Lazarus amen bau Lazarus ulama ye ke basniu bat uni urius pa ulama ya kababaha kabau udang ha pertheng ni hang ni baka jing jong Lazarus kalong haban chupet ko pakadai ka sni ka basniu bahayu ulatap udang kini kita aja ki bakini iksau ki ajlia ya kamat uni upriu udang hapde ka jing pang ka jing hitam plus nang ta layak ho bu shubam na ki bahap jong ni uriu spa handrengi hang ni ba uni uklam ot lamni uklam khayum amen Lazarus uklam pot uklam knyum batang niru omde Lazarus upen kan mau itu ki par khoi ki bas ngau si ki baja ka jingin ka jong hare lapen kan mau da do Abraham te hang ni ki yo ka ji kai ba ki priu ki ba ye chi shayu ble kim ju knyum pat hapne ka jing jinjar kim ngau tho te ba ki jinjar amen re ki priu pat ki bom dan yo ble jing jinjar iba manu mala ki le yo ot ki le ngau jinjar amen hakapor bangam pat syakri yuble ngaru ngaot ngayam ngathaj bantri ban kta hare ondang la syakri yuble ni thui bi pila julap ne me kta padan kapor ka bakatia padan chip pon ha ko jing pon ngade bansai bat ngarwai artar ngasai artar dashi pang ka kter kaladat amen nomor paling nomor ban kemen bat utrai amen dengan ongi pila da pila in hop utrai hop ding ka jing pon kam hop ding ki jing jinjar re phim yo snow yo ka jing jinjar bat khnang ro ban khnyum bat ka bakut ka de ka jing kur khu ni uni Lazarus ka bakut ka de ka jing kur khu yo nama balai om nang ban khnyum ki wei ki le yo ka jing shem jinjar ka jong u henre ma u pat dala de yala de yo ngaru ngas ngul ngo ka por ka bangala syakri u try men sniru ngatre men meru ngatre ki brio ki o nga ni ki tre hitam mo apa kong tre hitam se nga nga mas ngau bang ngatre hitam ngam yo ngau te ka ka met ka shla thai nama male nama ro pila IT la de how try te nama kata lali trot u khran ma u amen ma u pen khran hangi hapning ba pitre kang phi wai phi ro pin nam yo ngau di jing thai u amen teng teng pila thai Pisurat siapa? Betul kan cinta kalau jalan ke jano hiya man. Dan namar kata ai bagi longku uni Lazarus uba yo I kata ka jinjar ka jo ula ki breu ki yo I yangi kumbagi jinjar hangre plan ngipat ni dap da ka jiksok ngipat ni dap da ka jingkmen. Amen. Namar belai namar utrai ulong hakaliang ka jongi kumta ngani thu ye phi ka long shisha kumta. Ki breu ki badan utrai la kimta ni ai ruki sok jai hanre kam nampai pat kata kapor kata ka jinjar ka jongki kaba ki da jinjar shishahi hanrei kim snow pa kata jinjar hanrei ka shulong bet hamar baki biang bet hi bat kim yo I ala di kata ka jinjar bat kim snow jinjar rohi lagi we ki yo I ngi begi jinjar hanrei ngi pat ngim snow jinjar e yo amen namar ki babon ha ki brio Apne ke jing suk jing sign root ki jinjar balai namar kim don yo try ha jing em ka jong ki amen maka da ting ka jong ublai ko ang kum do kan mentoy yul na piyo ka perthai bar phai la da video no yo ublai namar ba ka jing em jong I langi snow sit ne langi snow ha kam ublai ke ko am don jing mot e ru amen ka to blem yo ban kur khui ni lang ba ro ya ro I try to na ai mo